Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ying Jongpi. SVJ Foundation, in association with St. Joseph's Educational Services, are conducting career seminar cum educational fair on the 4th of June 2022. Register on 9436 11958 or walk in directly to the venue for further information. Saungut ki breu ki bala mensau jor bat ka wei ka long kemi ka bala khlat no ha ka jinghap jong ka wei ka kali gets ka badonya registration number ML05E5565 sha ka wei ka wa ka badan ha ka snong sherwang ka snong ka badang ha pa ka Eastern West Khasi Hills District. Kani kala jia ha ka sngi pale jong ka artere ko bana jelleo arajara arpu ar ha ka por khandai shiteng AA Minster. Kat kum ka khubor bala yo lum na ki pulet jong ka Mairang Police Station kila pentep bakani ka kali ka balanya da uba pingbor jana ubala sanpu arsnem karta kadai ka badang mi na ka snong umjai ban lech sa Mairang hinrai andala poi ha ka wei ka jingking ha ka snong sherwang ka badan ha surok National Highway 44E kadai ka kali kala ha nalor jingking shawa. Hagani ka jingjia saungut ki breu ki basong hapo kani ka kali ya ki bala tip kerteng kum ka kong nijon warjri arpu kundai snem karata nakasnong dom maule paryong uba Stanley paryong ubala sanpu prasnem karata nakasnong umjai ka kong darilin warjri kabala arpu arsnem karata nakasnong umjai bat ka kong bio linda warjri kabala hanyopo arsnem karata nakasnong umjai bat kintu bru nongnya jong kani ka kali kila mensau jor. Ki pulit ki bala yo jingtip halor kene ka jingjia kila lej marmar ban ajing rap na ka benta ban penkit no ya ki Shatirot Singh Memorial Civil Hospital ka badan ha Mairang ban yo jing sumar hinrai andala poi ha hospital ki doktor kila pentip ba ka kong bio linda warjri kala khlat no haswa ban poi hapo hospital.